Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ha kalas ni ublay jong katayaw kakat sautrik ubna jileo arajar arpuway kakinhun jong ka World Mission kalahir syasora nakabenta ban let kendo ya ikong befora kenta iba syong basa hakasnong maray kapon sora daga jing tmu ban yarap yagani ka longying daga bapenshna daga ying ka bathamay namar baka ying ka baki syong kisa maki menta kadai ka barit bat ka bakhapnya bakinya sa hadus sangut shikme shikun. Habalapoi hasora kani kakunhon kalayo ban yakren bat ini longkme hanrai hagani ka jinyakren ikong befora ilayatho haki bakaladon kawai kakunhon na sora kabalakular ban penshna yeng yi kumta ka World Mission kalapenpau ya ka jing sngotenat habakayo ya kata ka khubor babha bat kalapenlong jingduwai kerpang ru na kabenta kani ka longying kamtam ya kakunhon na sora ba ublay undon rengkat bat ki ha ka jing syakri para breu. Schwaben leit paino na maray kapon kakinhun jong ka World Mission kam sngo day ban shumi thli klem dayo ban no snyang lem shakani ka longying jong ikong befora kumta Schwaben mi kila IT de ki marbam bat ka song pisa shakani ka longying kum ka World Mission kani ka jing thu jong i ban wan hang ni ka long ban ai yakini ki jing ai ki beret yakani ka yeng bat ngila thmuru banwan nakabenta ban yarap lem hakaba nginyo ban penshna ya iyeng ibaret bakin syong kinsa ha iyeng iba khambit khambya henry ngis ngokumen bai kong ilayathu baki don saki weipat ki parlak ki paramen sim kiba kuloy ban yarap bat kini kila kular ban a ke jing yarap ipi ban penshna ya iyeng kesan tingi kerku kerdo ya kata ka kenhun bat hidkhot jongka hinongkit kam jongka ba kinang san kinang roy bat kinang yo jingkerku haba kile ikam ki babha na ka benta ki paramensim ki badon kam ya ka jing yarau te kum idak jongka jing ie ba ka jing snolem ya pi ka jing ketlang paramensim ngidon ini ijing ai ibaret nakerpat if hipo pinso kahaban siri tidak mo but ini ijing ai nakabenta jong pi kum kayim ibang ngingi ai naka World Mission nakabenta kinu ki jing don kam jong pi lagalong hakasim dawai dasin lani kinu kijing pelut kijong pi ilong ijing ai ibaret hanrei ibangi ai rengkat bat kijing kerku kijong blei kijong nakaliang lengi ke World Mission ro ngidon kijing sungkhia ke bakrau ba kidon pat kiwei pat kilong yeng kiba ngimsim natip ba kidon pedeng jong kijing ba teng kumah kene kapur ba menta ka jing kiban ya kilong yeng ngai susi pan ya ban pen pau kolong bangi ngim tip de kumta nakaliang ka jong i sekretari ila ayo phone number ban ngi pat ro ya kitu ki para mensim ki jongi ki ba don ha ka jing ha ka kutlan ka ba umdan lat syo da ku mai pan ngasngo ya ka ban kuntu ba ngim dei bandan kan no ka jing sungla ran phone no sya number phone ba la peni ha ka screen jang ka batasi ba jang ka World Mission ba ya thu ya ka jing ka jong pi
Kasiau hakin nong tei jong ka World Mission ba nang ba ka World Mission ru kan tip ya ki jing ke ba pipi dan ring sngo ban ong ba ni tip chai ba ki babun kin nemnot ya ka ban phun chung ne nambar lemda dei kita ki ba mat si sha ya ki jing ke ba kum ha kan ka por ba ka don kan ne ka klam ka ba lawan dan shop ha ka jing em ka jungi ha kan ka ri khasi ba jan tia ba tha karin dia hi bar ko wei te kumta ngi kerpat ya ki wei pat ki parlok jungi ki badon kan no ka jinge ha ka ba kutlat e subha wan phun somne nambar bala ai nang ba ki nong trei jong ko World Mission i active secretary jungi ila ban le ya ka badan kam nang ba kan longru kalat kalti ka jinge trei lang ka jungi ba ki jinge ram jong ki wei pat ki perlok ki jengi kan poi hisya bat kan penhun ru ya ka jingkwa jengki na ka benta ban ai ya jing rap sya kita ki ba don ha pedeng jong ka jingkot la liang jonga ku kan ni ka ye na aku le ki pelaya wan ha su ha yang ti ai kan ni si bat nga dok ket yang ki ka ku ka do ya ki ba ublai undang dekat ki da pi ka ki pinanya kerap kamai kaji, bat kam japiru nang ni sakmat di lem tanya kita dan su yang kita dan guna. Iya, lang, mulai nak